to mo mareh. Ma nga shu shong kai ni ma. Na ma shong ma. Shong. Me pat kumno me poi shane? Me wan kai tu ni paralok am ni te nga wan rung syndon hangne ha ïing me. Oh, ka biang me la slem rum je kynduh shuh. Hoi me. Ta ka dang su. Kynmaw me, me ruh. La slem dei me ban kynmaw sha paralok te. Kynmaw me ruh dei hi ban wan kai. Ngi pher dur ha ïa me mynta sngi. Balei ni? Ba nga pyrkhat, nga pyrkhat shaphang ki briew jong ngi, briew lane ka briew la sdang sarong bha mynta. Hoi me, balei ïa u lei ki ju long beit kumne man la ka por me? Tip me, balei ki long kumne? Me, ko tharai kine baroh ki dei tang ki jingkhlaiñ bad ki jingsarong me. Ne me ong kumno lei? Hoi me, ka dei kata. Khamtam lei naba ki la kham sdang ban paw kum ha ka shad, ka rwai, ka put, ka tem, kumta ter ter. To me, kumne lei kita ki baroh. Ka por hi kan sa batai me. Kita ki baroh. Ka dei me. Te kawei ruh nga la slem me. Te ngan ïa sha me. Ngan ïa sha. Sympat. Mo. To, to, to. To me to. Ni. Sa wan kai me teng teng.